Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong ba 11, ka dkhot 29 haduh ba 36. Ki jingai sngewbha bad ka jingkhot jong U Blei kim lah ban kylla. Thik kumba ma phi, phi la tam sneng ïa U Blei mynshuwa, hynrei mynta pat phi la ïoh jingisynei na ka daw ka jingtam sneng jong ki. Kumta ma ki mynta ki la tam sneng khnang ba da ka jingisynei ba la ai ha phi ki ruh kin ïoh lem ïa ka jingisynei. Naba U Blei u la rai pynrem ïa ki briew baroh ha ka bym kohnguh, ba un dup ïoh leh isynei ïa baroh. O ka jingjylliew jong phi, jong ki spah bad ka jingstad bad ka jingtip jong U Blei! Katno kiba ym lah ban sngewthuh ki long ki rai bishar jong u, bad katno kiba ym lah ban shemphang ki rukom leh jong u. Naba mano ba tip ïa ka jingmut U Trai, lane mano uba la long u nongai buit jong u, lane mano uba la ai jingai sngewbha ïa u ba un hap siew kylliang ïa u? Naba kiei kiei baroh ki long na u, da u bad sha u, ha u kan long ka burom junom la junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 69. Ha ka jingisynei bakhraw jong me to jubab ïa nga ko Trai. Na ka bynta jong nga pat ha ka jingduk bad ka jingjynjar jong nga to ai ba ka jingpynim jong me A Blei kan kyntiew ïa nga. Te ngan ïaroh ïa ka kyrteng U Blei da ka jingrwai, ngan pynkhraw ïa u da ka jingainguh. Ha ka jingisynei bakhraw jong me to jubab ïa nga ko Trai. Kiba duk haba ki ïohi ïa ka kin sa kmen, bad ki dohnud ba wad Blei kin khie im. Naba U Trai u sngap ïa kiba kyrduh, bad um ibeiñ ïa la ki jong kiba shah teh mraw. Ha ka jingisynei bakhraw jong me to jubab ïa nga ko Trai. Naba U Blei u wanlam ïa ka jingpynim ha Sion, bad un sa tei biang ïa ka shnong ka Judah, bad kin sa shong sah hangta ha ka jingïoh kynti. Ki khun jong ki shakri jong u kin sa ïoh pateng ïa ka, bad kito kiba ïeit ïa ka kyrteng jong u kin sa shong sah ha ka. Ha ka jingisynei bakhraw jong me to jubab ïa nga ko Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 12 haduh ba 14. U Jisu u la ong ha uta u rangbah uba dei na Pharisi, uba la khot sngewbha ïa u, haba phi pynlong ka jingkhawai mynsngi ne mynmiet, wat wer ïa ki lok ki jor, ne ki hynmen para, ne ki kur ki jait, ne ïa ki para marjan ba riewspah jong phi. Ïoh ma ki ruh ki wer kylliang ïa phi, bad kumta la siew kylliang ïa phi. Hynrei haba phi pynlong jingkhawai, to wer ïa ki baduk ba kyrduh, ki dkut kti, dkut kjat, ki dkoh, ki dkiah, bad ki matlah matpei, bad yn sa kyrkhu ïa phi. Namar ba kim lah ban siew kylliang ïa phi, yn sa siew kylliang ïa phi ha ka jingmihpat kiba hok. Ka Gospel jong U Trai.